te mentangan wanra ikasturi lani ka khana jong kani ka actress Sushmi Tazen kabadai ka we ka actress ka bapawnam hapo kari India long lakhai kani ka actress de ka khat khandai tarik jong ubnai Disember hausnem shi hajar khandai spa nyupsan hapo Hyderabad bat kupa jong ka udai we uhe spai jong kini ki Indian Air Force hakitu ki por ke baladeb no bat kani ka actress kala wanra eka nam ka burom haka khaprasnem ka jongka kala longkum kata ka model ka bapawnam bat kala wanra ru ya kata ka nam ka burom hapo kari India ya ka ban job ya kani ka Miss Universe de ho une usnem shi hajar khandai spa khandai pusau bat ong kani ka actress kala wanra bat kala thau ya kata ka history na pedeng ki kanthei haka biya dei bat kani ka nam ka burom ya ka ba maka kala wanra ya kata ka jingjob ka ba ningkong hapo kari India ya kani ka kerdan bat ong kani ka actress kala yo ya kani ka jingjob ya kani ka Miss Universe de husnem shehjar khandai spa khandai pusau haka arphuai tarik jong ubnai naitung ha Manila Philippines bat kala yo ikaban job na pedeng kita ki nyo pun rungut kinong Yakob bat kani ka actress bat long kani ka actress hadin nang ta kalawan ni kaban join hakini ki kam ak film hapo Bollywood de husnem shi hajar khandai spa khandai pun riu hakawai ka film kabal ai kerteng dastak bat kala yo ru ya kaban ak sakawai pat ka film kabal ai kerteng biwi number 1 de husnem shi hajar khandai spa khandai bat de hune uju hi usnem kala yo ikaban ak ya ka film siftum bat de ha usnem shi hajar shi khandai spa khandai kala ak ya ka ne ka film siftum bat ya ka ne ka film biwi number 1 bat ong ka ne ka actress kala ak shibun tali ka film ha ka jing em ka jongka bat nadin nang tapan kala ja anu jar bat ong kala wan pai pat de usnem ar hajar ar peu ha ka we ka film kabel ai kerteng Arya banong kani ka actress hadin baklawan pai habaya day bat kani ka film Arya kala yo e kata ka jingyaro na pedeng kita kinong kersan kiba bun balang kiba it ya kani ka actress batlong day benai jemang hausnem ar hajar apun riu long bala penku burom ni kani ka actress kum ka we ka doktor hapo ka school ba invertis nisngau thu ba kani ka actress ka day ka we ka actress ka papawnam bat ka deiru ka wei ka actress ka pabhabriu ba haka jing em ka jukta bat kalayo ka nam ka burom haka biya dei bat kanika Miss Universe bat haka nika kam doktor bat isnu thu ba kanika actress kayo ka nam haka jing em ka jungka te haka nika por ka bamta ngam shamla don shubun ka banta ya ka ban wanra ka story jong kanika actress ritang kini ki kantin ki ba khandiat na karpat iphi kum kino karshan ki ba ije ki jonga ki baju kershan ya kene ke channel ke jonga na kuwe kapor shkawai pat kublai shibun